Ka Jaintia Students Union ne ka JSU hapoh ka jingïalam u General Secretary u Nilki Mukhim ki la pynlong ïa ka jingïakhih kaba jai jai mynta ka sngi habar ka ophis treikam jong u Deputy Commissioner ha kaba ki la dawa ïa ka jingtrei kyrkieh da ka sorkar halor ka mat kyntur pud ha Lapangap ïa kaba ym pat lah pynbeit haduh mynta mynne. Wat la ki la dep aiti kham hashwa ïa ka dorkhas ha u Symbud Myntri Rangbah ka jylla bad ha ka DGP, ka JSU ka la pynpaw ïa ka jingbitar jong ka halor ka jingslem jong ka sorkar ban leh ei ei halor kane ka mat. I District Magistrate i F Passah i la ïakren bad ki nongïakhih ha kaba i la pyntip ba i DC dang don ha ka kam jong i hynrei in sa peit khmih pat ïa ki jingdawa jong ki kham hadien. Na ka daw ba ka aïom bet kaba ka la jan ka seng JSU ka la kyntu ba dei ban phah noh kloi ïa ki bor pahara ha Lapangap ban ailad ïa ki trai shnong ba kin rep kin riang khlem jingsheptieng ne kano kano ka jingpynwit. Te ni ka sngi wan ni da kani ka peaceful rally u pynïoh sha ka pyrthai u to uba ka sorkar yong i em respond ko ïa kitu memorandum ki dep submit sha u Home Minister Shri Prestone Tynsong, kamjooh leh sha ka Madam DGP ha jingïatoh wa ka mon pynïoh safety ïa kita ki bru u em hatai hapoh Lapangap. Ba da ïoh ïa phi naduh 10 tarik yong bnai June, da liang yong Karbi da wan thung ïa kitu ter ter kamtu da wan li pynpra da ki bru yong i ha kitu ki sngi ki wa bud. Te ini ki sngi wan i chini wa kwah i leh ka assurance na u Deputy Commissioner, ka mon u i assurance i da bynta u deploy kita ki special force haitai. Te hadien wa da wan chini da ïoh i chem wa u additional DC u Sir Passah, F Passah. Te da i u leh kata ka assurance i u chem u DC hi por 3 baje. Ne bynta u ïaklam ka point ku nyngkong u deploy special force ki haitai ne bynta u ïoh kita ki bru lai rep lai riang. Kam da tip kam 30, 40 yung ki bru em ïoh ki rep haduh ni ka sngi. Kam tip i leh wa to wa chi bnai don hi ka por ko dang sah ïa ki u ïoh ki pyndep ïa kata thung kba yong ki. Te hi ïoh i leh ni step dang ïoh i leh em ka wi ka man bei wa chah sit matur wa to em force wa man escort ïa ki. Te i sa ka wi leh kwah i khubor sha ka sorkar lada ka sorkar mih ko i kata ka safety kita ki bru i time ban si na liang i ka JSU ryngkat wa ka jait bru Pnar yong i. Waroh ka wi ïa u lai escort ïa ki ha ryngkat ka um em kita ki tiar pynmynsaw. Hynrei lada jia u chah siat ki bru i ka sorkar hap chim ko jingba khlieh.